Ika ba so si bani ya ka jing herdor hakir komle te kai hi ke banga don bonong kalong ba nagare ka sarkar ka de ban book ya ka to ka khana kat kum ka kondon ka ba ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka section ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka kranshai whoever to the annoyance of other does an obscene act in public shall be punished. Leni kabapuli sing a song or recite a ballad of obscene shall be punished. Kat kum ka kandon ai. Te ngimma ban len bakatu karukom le jung katu ka khana samla tu si. Kalong ka jingle khlem akor ka ba palat put. Ka ba panja buram ya ka jai bin riu. Ka de he ka jaka pat ba te mdon takoi pat kalinti ray don come ban book ya ka to ka khana kat kum ka section khnang ba kanum ai ka khubor ka ba sniu sha ki wi pat ki ba pe ya ka jala ka jingi namar kani kam kut tang hang ni mo kani kala saphriang ling ba ki rinsan social media bat kam kta ya ka buram ka ijat bat kam dehiru ka rukum im ka jingi kum ka jai beriu riulum bangin i gitu ke hoi pila ban lek men pila ban shat pila ban yarwai pila ban ekmen henry om de ke be penjak buram ya ka jai men riu but kini kita masa ki baga sarkar ka pelong kat kum ka jing pen pau kalong ban kintiu ya ke kam jung okai perthai lesi ban peniru ya ka sap ka phong ka ki briu jing na kani ka jala ki dan mo ban promote ya ka tourism but ya kibriu kinong song jong ni ka snong te ka tu ka wi ka jingja ka manra ya ka jingja buram ya ka jai briu but kum juru ka ai ka khobor ka ba bu ya ka jai briu jingi ha ka jingja buram ha ba ki wi kin pek yangi da ka khmat ka ba pek po te ka don kam nomor ka ta ka daw ya ka sarkar ba kan shimkhia khanang ba ki ba kum ki ni ki jingja haki bor gi banwan hagi nu ku jingle ekmen kinum ja ke balong ka jing ja borom ba jing that rong ya ka jai bur